Haka jingdan ringkat ke jong mynsiem khod jong utrai. Mynsiem khod jong Blei ulong shisha. Kadang ke jingpynpaw ke jong mynsiem khod jong utrai. Kadang ke bor. Hallelujah. Ki shakri ke jong Blei. Haka jutang ke berim. Kedi ke yang khmat jong utrai. Kieng ban shakri, ban yaro, ban manay, ban duai, ban syak jingit. Kidan naga jingdan kat ka bakentang ke jong Blei. Markimi naga jingdan jong utrai naga jing shlur. Wahab. Uri usim uba baman. Ula shongkurim ke jasabel. Kanong mani Blei bar. Kene ke jasabel kala pensai pensa. Mani alami wahab sekajing mani Blei ba. U Elija. Udah tishbi. Udan ke jedai baru Blei. Urong sekajing doai. U shakri u Blei. Baru Blei u pa u. Naga jingdan ringkat ke jong u. Yo Elija ban yang khmat wahab. U Elija u slur ban yang khmat wahab. Namar. Umi naga jingdan jong utrai u ong kumne. Kumni u ong utrai ha khmat jong u bangayeng. Before whom I stand. Ha khmat jong u bangayeng. Ngawan naga jingdan ke jong u Blei. Ban kreni ke khubor syami ahab. Ke khubor naga do'nut ke jong u Blei. Shaw ahab. Ki shakri ke jong u Blei kita naga jingkit. Wahabakuk uang. Haka kitab jong ulo naman nagkong ka jingkit uhabakuk. The burden of Habakuk. Kanikintin ka jingkit na kitin Hebrew masa. M-A-S-S-A. Kamut weight burden ka jingkit ka ekabu Habakuk uyo uyo snow. Kalong ka jingkit how. Kanang ka jingkit how do shakri jong Blei. Uang try balay may panihangay ka jing baman. Hagi beriu ke jong Blei ke shakri ke jong Blei. Ki bangam ka jingdan ke jong Blei. Dagi khmat ke bakinda mynsiem ki yo ke portay. Ke portay. Kalangam siya jingdum. Ka jingdum tuliw ka dana ka portay. Haparinggi jat ben reo. Korang ka jingdum. Ka jing jalanti. Ka jing kemalanti. Ngin nang yat. Hakiri ki sngi ki banay. Ngin rung. Syaway paru snem. Haka ba ka pertay ka nang ngam ka nang rung siya ka jingdum. Ka jing start pertay kan simi ka jaga. Jengki beriu ka jing start. Jeng ka juk ka menta. Ka jing start jiki kor ki bor teknologi. Ka jing start pausya pertay. Artificial intelligence. Kala nang simi ka jaka. Jong. Ukon ben reo. Ka jaka jiki beriu wat kini kinong tao. Kinong lap ka jing start. Kilalap ka jing shakti. Kan poi ke por ke jing sensar. Kjat-Jinghyathuhlypa ke kita Jingpynpaw khat lai. Ban sa peniyang ke dur jong marak klau. Kan sa kren beriu. Kat kiban mani Blei ke dur. Tausya. Kaba kren beriu klem mynsiem. Kabam dan mynsiem. Barkat kiban mani Blei ini ke dur. Kaba kren beriu. Bat yun umarat. Karang ka jingmai ka jim jongki. Ka pertay. Kanang rung siya ka jing syak syukor. Ka sursawa ni kinong sing syak pertay. Ka jing suk bat ka jing skemba. Ka kitab Daniel na bakhatway. Khat lai pan rio. Ka yetho. Syapang. Unong sing syar. Uban sakiyo karensan juga pertai.
Bau dos iem unle kat bau mon. Kadai ka jing sisha don bor. Tyrant form of government, dictator. Un pringkentiyo ila di. Un ra ila di, un penkrau ila di. Un keren kop, keren sarong. Un pen iya ke jingla ke jing tibet kaplan pelong ke jet ben riu kin pet tang su kin ra ke kerdang ke ju kin pelong bleyo kin pelong mesaya yo kin pelong kin radio kin bo status yo kin thau jing ro yo bania ro yo kin ainam yo baurun kreni ke ba pla persa ya U Blei ki Blei. Bat un man ba hadu bala pendep ya kata ke jingpitar. Namar ya kata ke bala temu on pendep ken. Lemni unum sit nyeu ki Blei ki pajo. Lemni ke jingkerpat ki kenthai lemni unum nyeu ya unu U Blei. Unum sit nyeu satia. Ki Blei ki pajo. Unum ken ki Blei un pelong Blei ya ladi. Ya ke jingkerpat ki kenthai ke jing dawa ki kenthai. Unum nyeu. Namarun pen kraw ya ladi halo baro. Henry ha ke jaka jong un buram ya U Blei thma. God of fortress. Fortress karen ke kut ke jiada. Na ke tin Hebrew ke kreni ke jing priang kenro jing priang jiada. Ke jing kulane ke jing sngan ke jiada. U presiden bertemai berang job hari Amerika u job nolog wigida u job halor jong ke jing kiudor ke inflation. Bad ke immigration ke jing kiudor ke mar ke mata. Bad ke jing yadai put usam jonggeri Amerika. Ukular ban ai ke jiada ke borta ke baklan. Fortress ki kut ke bas scam ke baklan ke jiada. Nik immigrants bakum ter. Kulari ke jing sok. Kinong sensar perthai. Kin kulari ke jing sngan, kin kulari ke jing sok. Bat bun. Kin nget. Kin pelong belai yaki. Kin ra yaki. Kadai bingin buram yaki nong sensar. Kadai bingin duai nanta juki himrai. Himrai ngim day ban pelong belai yaki. Kat ban thau jing roa yaro. Kat ban pelong mesaya yaki. Bari U Blei ubah kikpaju kim simla ithu un buram de kaksia de garupa. Dagi mau kodo bar ki ikiru ki itnat un pelong Blei ru kaspa. Kaspa kandai kajing khwan jong ni unong sensar. Bar uniale ikikut ki bas scam de gabor U Blei nong wei. Unu ban ngu yun pen kraw ke buram ju. Ba unbu iki ban sensar halor ki babon. Ki ban pledge allegiance batu ki ban ya trelang batu. Unai pus yaki. Unai bah yaki. Unai nong yaki. Unia bentai ke ri banlong kanong. Unia dong sensar. Ka mynsiem ke ba jong nong ile percaya Kris kadan ke percaya. Bagani ke spirit of antichrist kala tray ban penieng ya gerinsan trekam ya kata ke bor sensar jenis ke khadduh ke bor sensar Babylon ke bahaga dulu jenga ke Jingpynpaw ban keren ya gani ke khabar ngala keren ke khabar ngala ai kani ka share ya bentah kani ke Kut-Apphira sampai ini ke link sebang kani ke Babylon ke bentah ke baningkong jangan ke bakhatnyo bagaran ke dulu junga ke ba nganang puli nganang ngam ke jingdwai banang lap susu ke jing Simon sin sebang kani ke Babylon ke jing mayan juga Babylon ke jing bori ya ke U Blei ko Jingpynpaw banang pen I ke dur trekam jadi ke Babylon. Hallelujah. Ka kitab Jingpynpaw lo nang bakhat pra thobening kong
Hadin gini ke kiru ngala yu iya way pan wa angel bon hiar na beneng ba don ka bor ba kraw bala pensai ka kandau de ka buram jo. Unu angel u pensai ya ka kandau de ka buram jo ki angel. Ki mynsiem ba shakri. Ya ka U Blei la pa. Shakri pertai haka New Testament ban shakri. Nakabanta kitu ki ban sayo ke Jingpynpaw. Ladai pila kalabamut pila ngai ke gospel pila ayo Jingpynpaw. Background ke kenhon jiki angel bala pa ban pahara ya pi. Khamtami ki shakri ke jong U Blei. Ya ro ya utrai. Ka jingroi sam ke thu U Blei pelong ki shakri ju ka ding ke ba me. Bat ya ki angel ki mynsiem ki ba shakri. Haka shiti jiki Hebrew. Hallelujah. La pelong U Jisu ulong kamajrong bani ya ki angel. Ki angel kini ke kenhon bala tau do U Blei season tau ka kenhon ba bun belen ke don. Halagi jong ki kam. Ka jroi sam si spalai ke tho. Ba ki angel ki yang ban shakri ban kirkhu yo try. Ki up ya ka jing sawa ka tien jong U Blei ayu U Blei udan ban grand shaki. Ki yang ban shakri ban kirkhu yo try. Bar ki up ban yo so ka tien ayu U Blei do ban ai kam ki. Kidon laga jong ka kam ki angel kidon ki angel rak khubor angel yele khma ki angel ki ban yada bada ki brio jo Blei ki duai U Blei ai kam ki angel ni iya ke kitab Genesis ke jing trei kam ki angel ki ba khlan bor. Hallelujah. Ki don bor ni iya ke jing trei kam ki angel kham tam kitab jong Daniel ka por ke ba ki trei kam ki angel. Habala bread u Daniel kerem ki sing. U Daniel yo thobo u angel jo traula set e ka to ki sing. Ki tran ki sing tama ki mut ban ang ban kthai u Daniel trau pa ki angel. U Blei un pa ki kanon ki angel. Ban pahara ki priu jo U Blei. Lari ki minister ki sarkar jong ka perthai. Ki dan ke bor pahara. Ki bala kiang atiar bani adai ki shakri jo U Blei pelong ki shakri ki ba meding U Blei wat kata ki bla sle jonga dan ke kenun sipai beneng ke ba pahara ke kenun sipai beneng ke kenun ke ba khlan abo soitan thu ban kata eki kadang ke jima ke masau yu ber ke kenun trekam jo abo penan kami ki breu ban pa eki ban shem ke jim ki breu jo U Blei ban le sngi ki breu jo U Blei kalau ke ba mensau wat kata gi bala asle janga dan pering jongpi pilamut ban le sngi gi brio jong U Blei eden ke jingma eden ke jingmensa nama dan ke kenhon pahara gi brio jong U Blei kini ki mynsiem gi ba shakri ki angel ki mynsiem gi ba shakri. Hallelujah. Oh hallelujah. Kitab Daniel ki trei kam ki angel suwa ga John jong Jisu ngi ga jing trei kam ji ki angel. Hagi babon ke bentar jong haka Bible ki angel ki terekam haka kitab kam apostol ki terekam sibon ki angel la pelai Petrus ning bendi haka kitab Jingpynpaw ngi sibon haki si khadduh ki angel ki terekam hang ni unu angel pensai daga buramba ka bakrao uperta uang la kelon ke Babylon ke bakrao tikala jalong ke jakasong jiki ksut kini kanong ba ka kinjak sut kini kanong ba sensyar kisi ki khadduh kaban syukur ka partai ka bala nang syukur ka partai de jing syukur jongga kini de Babylon jongga jing sensyar kisi ki khadduh ka baga jing trekam joka lanang penkre saksia ka lanang trekam mentah Henry kini ke Babylon wa angel rangba uba klan bor ngamod ban ong hang ni nu angel uba pensai ke khandau da ke buram ki angel ki nang ke dap da ke buram upen banai ke jing khlem jong ke Babylon but sawai paru angel hagalonong ba khat praga khorbar way paru angel uba donbo ula ra ia mau ku mau terlihat uba khrau ula peno iu syaka duria wong kumni de ke bor ke tepan peno jaga Babylon kata ke nong ba ke khrau ba delele onam syem su yaka kene ke Babylon jongga jing syukur ke Babylon ke kinjak sud on sapen jot on sapen klem yaka
Oh ngas ngoplo mensina mga penkre ban kren ye ni ka bor sensar Babylon. Jaga bangan sa record ngan saya benta hakini ki kniat por ge ban sawan. Ai ke jing pen slek ke men sema khot hikai go men sema khot jong utrai. Hakata banekal kadan ka plau kadan ka jaka bakentang. Bagadan se ka jaka bakentang tam kadan ka holy place ka jaka ka bakhot. Hakani ka jaka bakhot kadan ka mi jong upu pen I. Table of showbread. Barhajan juga mi upu pen I dan ka syarak. Kami jong pu pen I. Kadai ka dur jong ka mi jong ka jing puni ka tin job le ka jing besar. Nai ka tin ka jong Blei. Ka revelation upu pen I. Ka Jingpynpaw na ka tin job le ka jing besar na ka tin job le. Ha ka jing shai jong ka syarak umen sima khot jong Blei. Read the word of God in the light of the Holy Spirit. Feed yourself. Besar le dia. Nakami jong upu pen I. Ha ka jing pen shai jong men sima khot dan ka Jingpynpaw. Men sema khot ai jing shai ai Jingpynpaw. Nagaktian jame ki insight ki revelation ki prophetic insight. Nado Genesis ado Jingpynpaw ko try. Ai ka jing shai men sim ninyo ai ka Jingpynpaw ka jing shai. Hallelujah men sema khot jong Blei. Hallelujah. Hallelujah. Long balaker khui ke kertenga jame ko try. Long balaker khui ke kertenga jame ko try. Hallelujah. Kalau nong bakat kenai nu angel. Khot bakenai. Uniu angel uong to tho suk kita ge bala khot syakata ga jing khawai miet ka jing shongkore mu to kholang berat. Uong ru hanga kini kinong ki ktien ge ba shisha ge jong Blei. Uniu angel Ukraine ki ktien ge ba shisha ge jong Blei. Ki shakri ge jong utrai. Ki kren ye ki ktien ge ba shisha ge jong Blei. Apa sei ki priu jame ge ban kren ge jing shisha ge ktien ge jame. A Blei janga sei ki priu jame. Kiba kreni insight ki revelation. A Blei kiba kreni ki mystery ki jame ki jing mayan ki oracle ki jame ko try. Nega ter jaga donor ki jame. Omi ki jing irangai henry ki jingïathuhlypa. Pa. Omi ki jing start kli henry ki Jingpynpaw men sema khot. Hallelujah. Sei ki briu ki jame ko try. Kiban kreni ki jing shisha. Omi ki puris kamkai. Sei ki briu ki ba medding. Om kiba shumi tadam om kiba syukur ho ko try. Apa sei ki shakri ba meding. Kaba ka borsut borkhre ke bor jokan kinyo. Hakane ke kenta ka ba khadduh jisi ba khadduh pa sei. Ki brio ku jong me. Haka kertenga jong Yeshua HaMashiach. El Shaddai Adonai. Oh hallelujah. Haka kenta ka ba khadduh jisi ba khadduh. Dan kami ki shakri ke ba meding ke jong try. Bala pahara dekat kenhun sipai beneng. Hallelujah. Ya kalek kawan jongki ya kajing shakri ke jongki. Oh long bala kerkhui ke kerteng ke jome. Ka jindawai ki thli ke bathmai ke ka jing khang ban rung shi ka perthai ka bakin jaman siam. Oh rabashi ke thile brasonde. Men sim ko pen sle ki brio ke jome. Pen sle ki shakri ke jome ko try. Kompanyang jome sim ko kompanyang bathmai kan tuat ko try. Hakari ka kenta ka ba khadduh jing si ka ba khadduh. Kompanyang jome sim ko kan tuat ko try. Haka si Pentecost ka kamera ka ba haneng. Oh hakale yaini ka jindawai ke ba shipu singi. Kendik kan salaman ka jing sawa kertep kum kal air ka ba be kertep na beneng. La pau ki thli ba pat penat. Hallelujah. Haka kli jong ki shispa ar phongot. Bat kila krene ki thli ke ba tmai. Kila rung saka pertai ke ba kindaman sim. Saka dimension ke joman sim ko. Ba kila trekam na ka dimension ke joman sim ko. Hallelujah. Hallelujah. Jerusalem. Kim don ka sound system. Ban pensawa hanri ka sur haga jing pensle ga joman sim ko. Ka sawa ka nong ba Jerusalem. Ki lai hajar ki mynsiem ki yo sio ya ka gospel jonga bor a blaze jonga nga dwai mynsiem khot ra ha ka wave ka jome ko mynsiem khot ya ki khobor ki ban na ka khet ke jome le ke shakri ki ba me ding jome ha ka nong ba shalong ha ka jala me khale ha ka leng perthai ha ka kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth long balakar khui ke kerteng jome pa. Hallelujah. Jingpynpaw khat khandai ka basipo ting ala hap dem ha khmat ki kjat jong u kamat jong angel Johannes u dem ha kjat jong u angel ban mane dem yo
Hatu di ban mani ki angel. Tiwong hanga tu sumar me wat le ya kata. Kamdei bangin mani ya ki angel. Kamdei bangin mani ya ki shakri jong U Blei. Ngidi ban buram. Yaki. Ngidi ban kingkor ki brio jong U Blei. Henry ngimdei ban mani. Ban pelong Blei. Ban dem khosio. Ban ngus iem yaki. Rai ke kerteng ke jong utrai. Intiu ke kerteng ke jong utrai. Kamdei bangin mani yaki angel. Kamdei bangin mani bangin ra ki brio ke jong U Blei. Kamdei bangin ra ki nong sensar. Ki president, ki prime minister, ki MLA, ki politician. Ki riu krau riu pro jabing pertai. He is worthy to be worshipped. Ulong ba day bangin mani. Ulong ba day. Jingpynpaw, kalanong, kabasaw. Kajing mani habaneng. Katwid ligi di khot kadan. Kani kalanong. Kumba kat sautuli. Kidan ki kentian bala torch pang ka ket. Ki ket artuli. Ka ket. Sipautuli. Kapedeng juga kitab Jingpynpaw lenong basaw. Kadai ka ket. Jong tu basyong ka ket. Udu bakhoi. U Blei ba dan boh lo bada. U nong tao. Ulong ba day bangin mani yu. He is worthy. He deserve. Ulong ba day. U Blei bangin mani. Hallelujah. Sumar mi ong angel wat le kata. Nalong para shakri jome. Ngadi para shakri jome. Kumba meme di shakri jo Blei ngadi para shakri. But nga peneman ngadi ubala paban shakri me. Ban rakubor shame. Nalong para shakri jome. Baru jong kita ki parabangeit jong me. Hallelujah. Para shakri jong kita ki parabangeit jong me. Kiba bat ika jingphla U Jisu Christ. Tu mani dem yo U Blei ong U angel. Mani dem yo U Blei. Namar kata ka jingphla U Jisu kalong ka mynsiem kjat. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Ki shakri jo U Blei ki kren ka jingpensle ka jingpenki u mynsiem ko petrasuang. Baki ngîathuhlypa. Bakhot jo U Blei ki kren ka jingpenki u mynsiem bakhot jo utrai. Mynsiem penki ki shakri jo Blei ban kren ki ktien jo kjat. Kim kren ka jingpenki ki emotion. Hakal ki pet nang nang tai kim de ki pet jingshakri ki kjat. Mdeki osngo kjat shatai shari sepngi makiri kjat hari mingi. Ki osngo kasur na U Blei. Ki Jingpynpaw na U Blei. Utrai kren shaki. Haga jingpenki mynsiem akhoy. And the spirit of prophecy. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Ki jingïathuhlypa baro ki kedeu sa Messiah sa utrai Jesus Christ. Ki kedeu ki pla ya Jesus Christ. Kani ka ktien jo U Blei. Si benta na kalai benta kadai ka jingïathuhlypa. But baro ki jingïathuhlypa ki kedeu sa Messiah. Ki kedeu sa utrai Jesus Christ. Ki jingïathuhlypa ki kedeu sa utrai Jesus. Ki peni ba U Jisu di U Blei udu siem. Ya ngidi ban mani. The spirit of prophecy is the testimony of Jesus. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. The essence of prophecy. Kapedeng kemat ke khubor. Ka jinglong jaga jingïathuhlypa kalong. Ka kedeu. Ka peni. Ka tau bangin mani. Ka ngidi ban mani utrai. Ki jingjah ke pertai. Lanang pendet ke jingïathuhlypa ke Bible. Bakini ke jingjah baru ki peni. Bau Jisu di U Blei uri bersisha. Kadai bangin penjur penklan ke jingmani Blei. Lagi ni kisah khadduh kadang ke jing penmalak jong setan ban alam ki brio. Ban mani Blei. Ya ke jing start tausha pertai artificial intelligence. Ban mani Blei ki technology. Ban mani Blei ki nong sensar. Ban ai buram yaki. Ban tau jing raya ro yaki. Ban pelong Messiah yaki. Kani kira spirit of antichrist.
Ka spirit of antichrist ka ra igi brio ha perthei. Ka ra wat igi shakri jong boleh bigi brio kin pet iki kum kin messiah. Ban pelong boleh iki. Ka spirit of antichrist. Ka ra igi Krislam le perthei. Kalau ada nado ke por Yohanes. Si singi po yalap aku igi senong. Hakapor ba ki umun sima khot jong Blei. Nyimla ban penwai kata ke sing ban penwai no. Hari kata ke don kiba ya doai hang to kibang yo thea hang to. Hari kata jayu ni a jeslo counseling kata ke jeseng. Hari kata pitip jayu wai rang ba wang ba nong yalap hatu dang don juma ne nga. Hari kata ngi keli yong pilale ke hatu kolong bari ban yato. Uang nong syarai te ke balang ini ila kam yele de bangare Chris. Ngong balai pikam kumta. Kia thu te ke nong syarai ki hapor ba khir bai bang ne. Kat ka bai keren ini nginget bek. Baru ka balang ganget. Yong utrai uang kumta nginget. Uang le kumta nginget. Kat boong nginget. Ni suburam ni ko ngo kat boong mai. Haga ba khadduh yong ngadei mangau Chris. Ka mynsiem yele persya Chris. Ka penkiu skong gara egi breo. True prophecy. Ki jingïathuhlypa ki basisha. Ki ra eke kertenge jong utrai. Ki bendan buram eke kertenge jong Jisu Chris. Hallelujah. Long balakir hui ke kertenge jong eko utrai. Usaitan U Blei juga perthei. Wan ban pensoi yo Messiah yo Jesus Christ. Uang la dame de kon jong U Blei pen kalak pui ni mau. Usaitan ni sngi. U pensoi pensat. Iki brio aga perthei. Ban penhun ni ke jingkwa jadi ka do. Ke jing dan kam jadi ka jingim. Ki brio ban yo yukpu ban yo aga bam. Kinle subon ki. Syaitan upen soy U Jisu Christ. Pengkalak pu mau Jisu om tang do kupu bobrion em. Hede ka ktien borok ka bami na ka sentur jo Blei ka tu ka ktien Greek rema. Kani ka Bible ki jing tho ang ki logos written word. Hende ka rema ka direct word spoken word ka jo Blei. Om tang do kupu brun em deka ktien borok ba mi na ka ktien jo Blei. Ngin im deka revelation ka jo ka ktien jo Blei. Imdi deka logos. Dan ki batip ka logos. Ka jing start kli ki tip ka Bible. Jing start puli theology. Ki quote ki theological books. Ki start ki pro ban keren. Ki pena ban keren. Henry dan revolution em. Dan Jingpynpaw em. Dan em ka revolution knowledge. Ka jing tip ka yo ka Jingpynpaw mun sima khot jo Blei. Ka jing besar ka mana. Ka fresh mana. Om tang duk pu briun em ka fresh mana jong ka ktien ka jo Blei briun em. Ong tra Jesus Christ. Da ka rema, ka direct word, ka spoken word. Ka revelation, ki insight, ka jing besar na ka ktien jo Blei ka jing em ka dan hane. Usaitan pensoi U Jisu ong. No nang ka dong jo ka temple. Ki angel kin ya da ai ne. Yo me jin thot usot na ka joresa wong la tho. Pensarong U Jisu. Jisu wat tunjuk yo trai Blei jome. Wat lek kai yo trai Blei jome. Dan ki bele kai baru trai. Dan ki bele kai baru syaitan. Ki play game baru syaitan. Syaitan ko abani play game. Bat ki kersan. Kani kam di ka po bania lek kai. Bania tunjuk. Syaitan yalam syakawi ke jaga ke kenjang bajrong haka perti musuh peni ya ke hima perti bara wala de men dem ya ngam ai ke perti bara tip ne kinong susat perti kisah pensoi Lucifer
kidan ki Illuminati, kidan ki Freemasons, kidan ki Waipat, ki balik dem yu Lucifer, ban yo ka bor sansara ka portai. Laro setan ula pensoi U Jisu, timut unam lek ban kro ban kejor ki politicians, nak kata ke bon ki nong sansar ki di kebadan dia snok baka jimbani kesun. Jisu wong setan ke sadian jonga. Namar la tho men mani tang yu try U Blei tang yu men mani. Hallelujah. U try ulong ubadei bengen money. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Kat banang pendep ya kjat juga ketien jo Blei. Kjat barok ki khadduh si u try Jesus Christ. Kat bangen ang ipersia ki khmat ya Jingpynpaw ya kjat ka Bible kadi bengen klabamot nget ka gospel. Pediang U Jisu itho ba U Jisu di Messiah U Blei o du mynsiem o du try money you. O mynsiem juga kjat u try ka balang. Ban yalam ni ka balang ban money you try. Hurabashi kalabrosin de labas. Haga jaka ka ba ka don ka spirit of prophecy ka ba operate ka genuine prophecy. Larai ka kerteng ka jong try. Ikhosi bergidam krop khmat jong try. Gidam krop khmat jong try ka banganga im ki khosi bergidam krop thle baron pla ba U Jisu Christ u try. Kani ka khobor ka ba ki ka dono janga. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy ong o angel. Ong ka kitab Jingpynpaw. Money you try. Money Blei U Jisu Christ. Hallelujah. Oh hallelujah. Long balakar kui ke kartenge jame ko try. Mewan ikeno mani Blei ba shisha kani ka kanta ka ba khadduh jingsi ka ba khadduh. A Blei me wat ik rumet ke ba shisha ke ban ngam ha ke jingïathuhlypa jong ketien ke jame ko try. Namar ka jingïathuhlypa kadang ka Jingpynpaw ba U Jisu Christ u Messiah. Ba U Jisu Christ u Blei ba tang ya u ngin money. Tang ya u ngin money. Ulong Blei ulong u try. Ulong mynsiem. Usong ka ket hallelujah. Oh hallelujah. Uni Blei usong ka ket. Yo anisa ka kita Jingpynpaw. Lenong ba sabo ulong ba day na mula tamo ya ki kay baro he is worthy. Hallelujah. Ulong ba day. Uni Blei ba siyang ka ket. Hakakti ka man jo bat. Ya ka kitab ka mamdan mano balawan pli. O utaw ba na utaw ba na ka judaw sing jong judaw la job ban pli o kholang brat jong U Blei wan ban pli. Ya ka ni ka kitab ka ba dan kam. Hallelujah. Try ngam tip la ada pli ne em. Ya ka hinyo ka Jingpynpaw Messiah. Kung kholang brat jong U Blei pensai. Hatu ada pli ne la sedang ne man pli ik hinyo ka Jingpynpaw. Try bakoda. Hablay habakini ke Jingpynpaw la pli ke kjat ka Bible ke yatho. Bagidon ke jingja perthai. Mi kulai li ko try. Barbasyong udah ni ke renti. Udah ni ke painsiat. Ngimtip ko try. Lau ni kulai li ulah dep ya na maka perthai. Ko try. Mi kulai sao ko try. Udah ni ke renti ke bakrau ke atia dia le. Kawai lam ke bakrau. Udah ni kawai lam ke bakrau ke atiar permensau ke atia dia le thma. Hagi por mensua. Kulai bali don badan ke renti. Kalem kanam. Kulai baar, kulai basau. Kawai lam ke bakrau. Kabala shibno ke jingsuk na ke kandaw. Kaportahi ka na berkhalayo jingsuk han regi thma. Ke jialay try. Try. Iko makaportahi ka lalong normal ka lasuk. Han regi mantagaro ka jikan at thma. Kulay balay. Abalay junga. Ko try kulay yong ubabat ekatara Jordan hanta. Kajing kren ni kajing hiran kayo ka kot apa. Kahiran kayo ka kot.
Kajing control juga government yang economy. Kadi katiat ko try. Try akulay ubasaw. Abalay babutho, abalay janga. Ko try Jisu bakara. Ko try nukulay babutho ko try. Abalay janga balong gadaw. Kajaga siyang riyap kabut yu ko try. Abalay janga kahedes kabut ko try. Pa janga hatu la pelit ni mediki Jingpynpaw. Hatu apa? Pensyai. Konang berat jang obalay. Messiah nong panim. Niya may nakakanta ka ba khadduh, sige ba khadduh nang pensutu ka por ka yabanginan. Kabanginan iba na lang penlep ka jutu pa jaga Bible. Kabalangin sutu babara ka jingïathuhlypa ka kado bo Jisu ri Messiah us em ka de yubangin mani. Long balakir khuy me ko try. Nya ka buram ka jingu yami ko try. Hake kardenge jong Jisu Christ bana Nazareth. Rong siga jindorang kat ka jong utray. Pengkentang ya lagi. Ko ka balang. Ko ki shakri ka jong Blei. Hallelujah. Ngadon haga ka por. Haga jingpan slay haga jalam ka jong mynsiem ko bantut haga ege bo mynsiem bakhodu kren. O mynsiem ko pun ki usarai ka jingshong ha. Ka jingshakri jigi angel ka long ka banang khalan ni ka kenta ka ba khadduh. Ki shakri ba shisha jong utray kinyang ka ba meding ni sngi. Kajing syukur kanang bon ka perthai. Kajing sim jaka jo kajing start perthai kajing start thau sha perthai kanang jor. Kajing sha syukur ke jek benriu kajing pen ibor kajing mi jo kinong susad don bor ke ban kren kop kanang jelai ka perthai. Kahiran kanang don ka perthai. Hallelujah utrai khot ki rikoi ki ringai kenya sha ado kajing man jo utrai. Ben kre ban shakri utrai kajing pen slai ka jalam mynsiem khot. Hallelujah. Money utray. Ngam haga jing money. Haga jalam jong mynsiem. Usyong haga kat ulong badai bingin money. Kena yalam prison worship ka jing penslek jo utray halor jong pi. Punyang ikom pnyang ga batumai. Kinong yalam jiro kinong mani belai basisha. Kinrung. Shaka jing ai jong mynsiem khot. Shaka perthai jong mynsiem khot. Shaka dimension jong mynsiem khot. Hallelujah. Worship in the spirit and in the truth. Pinrung shaka realm of the Holy Spirit ka dimension jo mynsiem shaka perthai jo mynsiem ko shaka Jingpynpaw mynsiem ko pinji ka Jingpynpaw mynsiem ko hallelujah o raba shaka labai try nga aingo priang ka Jingpynpaw haga met speak ka Jingpangstom kan ria ka jinglong tension ka jinglong takli kan ria no ka paing mynsiem kan ria no ka duk ka khadduh kan ria no. Try I can start Gibril to make sig khadduh pa. Hake kardeng Jisu Christ ni duai. Amen. Utray gurkoi pi. Maranatha. Come Lord Jesus. Amen.